Shnong jong kane ka shnong Tyrrang. Lada ba nyngkong nga ai khublei ïa i chairman ba la ai ka lad ïa nga ban kren bad kumjuh ruh ïa i kyrtong jong ngi i Maheh HDR Lyngdoh. Bad shuwa ba ngan jam sha ka phang, nga sngew ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, namar dei U Blei Nongbuh Nongthaw uba pynlah ïa nga bad ïa phi ban ïadon lang kumne khrui ban ai ïa ka met kaba koit kaba khiah krat. Khnang ba ngin lah ban ïaksaid ha la ki jong ki kam ki jam. Te ha kane ka por ngi don shibun kiba ngin pynshai ha kylleng ka constituency. Bad ym dei hi ruh tang kata tang na ka bynta ka constituency jong ngi. Namar ba ngi la dep sngewthuh shai ba mynta kane ka kynti ka jingjop ka la dei beit ka jong ngi. Ha ka bam. Balei nga ong kumta? Namar ba katei ka rally kaba don hapoh Rongshken baroh artylli ngi la bishar bha. Kato ka madan kaba pynlong rally u Samlin ha kane ha 13 tarik ka dang dei tang ka jaka pynïeng kali Maheh. Wat la katta ruh ynda ba ngi la ïaid shatei sha jrong shaneng, ngi i ba ki kali ki sih da ka lama kot tang ba ki byrta ha ka bom, ha ka bom. Ym don jaka shuh. La dei sa tang ba ka por ba ki shu sngew lehraiñ ba kum sitting MLA phi ong ngan pyneh, la pyneh. Hynrei ngi ngi la dei ïathuh la thikna la leit. Don pat kiba ong ne ani ni ni kata ka meeting u snam te ka la palat ka jingheh. Hynrei ngi ngi la dei ïathuh. Wat pynbieit shuh. Baroh shi katta haba nga ïaid ban kren meeting ki ong no tei u shu kawang kti beit. Dam ïoh khot ïa kyrteng Somlin ne mum suk da leit kren meeting. Ngan ong ïa phi, dei ka jingshem kaba pynsat ïa ka mynsiem ban ther haduh pynda. Namar balei nga ong kumta, ngi ïohi shai ba utei u briew u dei u khlaiñ hading jwat hapling. Namar hangtei hapoh Rangsten nga la peit hato phi dang nud ban ther ïa nga? La shong syier thot thot, na ba sdang phi mutdur o ba dei khynnah rit. Haba kut syier nem thot thot. Dei sa tang ito iwei iba wan na shatei shi pynur sla. Iba dang nud ban ong ngan kawang kti ïa u Maheh. Namar long mynta ruh ngi hap ban jubab, ngim banse ngi hap kawang na kti. Nga long ngi dei ban kawang syndon u nga. Balei ngi hap ban ong kumta? Namar hane Maheh baroh shi katta u la ïeng na ka National Party. Hane ngi la ïa lang ha kata ka duriaw Bay of Bengal. La ïa jngi sa Maheh. Ym pat jngi. Te lada u Prestone khlaiñ jngi kata ta leit syndon sha Indian Ocean ruh ym pher ki leh. Tang ba thikna phi ruh la leit. U ong hane nga isynei bapli u hynmen jong nga uba la ïatrei lang. Long Prestone jak tyngsong ïa u Maheh jak Lyngdoh Thabah nongmynmen trai. Hane bapli mynta ym don jaka jngi shuh la jngi ha Dabor. Long kam pher jngi ni Maheh pa nga. Tang ba mynta baroh kawei ka constituency jong ngi bad kylleng ka Meghalaya. Ïa u Bah Prestone ki tip ïa katei ka jingsam sniang. Haba ki sniang ki la ïap, ki paidbah ki khmih lynti ïa u Prestone ban jngi sa ha u kthiew sniang ruh. Balei ngi hap ban ong kumta? Ko ki longkmie ïeit ki nongkrang shane. Phi hap ban sngewthuh ba ngi wan ban pynshai ïa ka election kam dei tang ba ngin shu kawang kti. Hynrei ka don ruh bad ka nongrim ba mynta kane ka kynti lano pat phin kylli ïa ka jaitbynriew lada phi kum ki nongshong shnong nangne ruh phim pyrkhat shuh. Balei nga hap ban ong kumta? Ka jaitbynriew jong ngi ka la don ha tmier. Hato phi hap phin shu shah ban hap syndon noh sha Niamra? Lada ngi dang ai lad biang sa shisien ïa ka NPP, nga tharai ba ka pisa ka la nang jlei ka jingbam tuh. Kata ka 43 klur kaba dang shu ïoh ban wad RTI ba paw tyngkreiñ ha ki khubor. Hato ki lah ban pynshai? Jar jar. Ka them motor haduh kat mynta la lah tharai ban weng. Te ïano phin kynnoh? Baroh kata ki shait pynshai sha kylleng ki ong, wat Bah Prestone hapoh Rangskhen u ong, me ïakup lang ka NEP kajuh bad ka UDP. Hynrei mynta ar bnai phi pynkhamrai, ngan ong ïa phi. Dei ka mynsiem bad ka dohnud maw jong u paidbah ka ri Khasi jong ngi ba ka UDP bapli ka hap kylla team B shi team B. Hato mynta ngin ym ailad seh? To nga kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong, to ailad noh ba kan kylla long ka team A. Ha ka bam. Ka jingïatan tyllai ma ngi ki para Khasi ban shu ïaknieh ïa kata ka jinglong nongïalam ka shait ju pynkylla long ki nongbud nadien shi nadien. Mynta na ka party NPP ruh ki la ong ba ngin jop kput. Hynrei ka jingkren u Prestone ka la pynjam daw ïa ngi u jaitbynriew Khasi. Bad u da ong ruh ba da ngi wan ha ka bor ïa ki party rit hynrei ngin pynshong ha tnum. Da ki thngan ruh hangne shu ai bam tang lait ïap, long ïa nga ïa phin ai lait ïap. Hangne da ki kwah um ruh shu ai ki bilar plastik barit. Da dei jong la jong da dei Sintex. Kaba mut tang ïa kita ki NPP phi ong ban ai Sintex. Lada ma nga ma phi ngim pynjop phin ym poi shano shano ko Bah Prestone. Wat mutdur ba don bor tang ma phi uba bat ïa kata ka shuki ba heh. Hynrei wat barit baria ruh ngi don hi shi vote. Phi wan kren hapoh Rangskhen phin ym lah ban ai vote ïa ka party kaba dei shane shapoh Sohiong constituency. Phi shu wan jlau tang thylliej suda leit sha la ka jong constituency. Phi paidbah ki wan hiar hapoh Rangskhen, phi peit ka rally Maheh. Maheh don tang marwei candidate uban ïaleh nangne napoh ka constituency Sohiong na ka party UDP. Katba u Samlin un sung shan jaka shu marwei. Wan ïalam bad Conrad, bad Prestone, bad kito kiwei kiwei kita ki sngewbhalang ban pynïeng hangne ngi ruh la ïasnoh kti lang. Long kita ki don vote Sohiong. Ngi shu ong wat da phi wan ban ther katno katno ruh nong Sohiong la ithuh ba phim don vote shu ong. Jaw rim jaw. Balei ngi hap ban kren haduh katta? Namar ba hane ba shu kawang kti beit, long da kawang to Samlin biang da kawang i mong. Namar ba kat u candidate ban ïakhun u long nga dei u nongïalam ïa ka ïing Maheh dang kdew kti ban lor ngi ïa ka ïing ki briew. Phin ong du briew ba biang. Hane peit shuwa ïa ka ïing la jong ba ka kynriang. Pynbeit shuwa ïa ka ïing la jong, ngan ong Samlin tu tip bha la trei u Maheh mo. Ïoh ka kynriang nono shadien te da la rem election mynta sa wanrah kyrni ba pynthali pynbeit shadien. Namar ba ngi tip shai ba u Samlin hi um ju kheiñkor ïa ki briew kiba ïarap, um ju kheiñkor ïa ki briew kiba kyrshan, um ju kheiñkor ïa ki briew kiba leh isynei ïa u. Phi ha por ba dang ïaleh ïa ka MDC, mano ba wan pynjop? Ym dei Bah Ardent. Wan ban pher Bah Ardent man la ka por. Haduh ba u Bah Samlin un da jop, ynda la jop pat la sngewmeng. Ïakhun sa ka election MLA ruh kumta. Pher Bah Ardent hapoh Sohiong haduh ba ïa i Maheh haba kut hap shah rem. Ynda la jop pat Bah Ardent bapli u rem noh. U Samlin u ong sngap shu tu ba la rem. Hato ym dei ba ñiew ba ngi ki briew ba ïarap? Ka party HSPDP ha ki snem kiba la leit, la leit ban kyrpad ïa ka tiket. La ai. Bad hadien la ai, la wan sa ki president ngi ban ïarap ban pynjop. Ynda la jop mynta, la leit wad sa shisien ba un ïaleh ne ym ïaleh shuh na ka HSPDP ruh. Jar jar, hynrei um don hi bun kam. To nang ap. La leit biang sa shisien ruh kumta, leit lai sien ruh kumta. Haba kut phi shu ïohi. Te u la jom sha ka party NPP. Balei u jom kumta? Ka dei ka jingbakla. Kumba nga ong hapoh Rangskhen, ka dei ka trei ka double signal. Prestone khap artylli ki khmat kriak, kriak, kriak. Da mut khap samla jom piaw. Paidbah Sohiong um tip, u ong hane ba rai uto paidbah Sohiong. Hi tharai, u rai paidbah Sohiong mynno la khot meeting ban ong uto u Samlin un leit sha kata ka NPP. Ym khot, shu khot beit lymbung ban ïathoh noh hangto hapoh Umsaw. Na la wan hangto hapoh Umsaw, kaei ki kam pynbieit? Hane la ïasong lang ka jasong shatei na ïa bam jashu na ïing. Ai tang ka jasong bad kalendar, tang ban bun paidbah. Na la bun paidbah mynta, ki don ki nongkren kiba ong hane, la daw tong Samlin. u shah thied te u HDR u shah thied katno ka UDP. Namar kata ruh dei kam kaba bakla. Hapoh interview uta uwei u rangbah u ong ba u ïa u Mahedan ne khlem ai tiket shuh ka Congress ba u la tymmen palat, u hap ban shu leit noh sha ka UDP. Katba hapoh uwei lyngkot ka kynthei kawei pat ka kren ka ong hangne u thied katno. Sa ïa jubab hi sha tu para nongtyrwa para nongdie mo. Namar ki kynthei haba ki kren ngam pynrem mo. Ki longkmie ki don kiba nep ka jabieng shisha ban ïalam ïa ka jaitbynriew, ban kren na bynta ka jingeh ka jingshon ki para ki pyrsa, ki longkmie ki meiñiah, ki pasan ki meisan. Hynrei kum kito ki longkmie kiba kren kiba ong ne, nga ruh nga dei ka defender. Defender kynthei. Hangne kat kuto nu la paw nam kato kato ha ka YouTube, hangne ngi ruh ngi dei ki defender. Nga ong ïa phi, ki player kiba tbit phim nym lah ban defend. Balei nga hap ban ong kumta? Namar ngan ym pynrem ïa ki kynthei Khasi, dang don ki kynthei Khasi jong ngi kiba ïoh briew ba khar te. Haba ngi u Khasi ngi ong ba ka jaitbynriew jong ngi kan sangam, namar ba ki kynthei ki kdup ïa ki jaitbynriew dkhar, nangta dang don pat ki kynthei longkmie kiba long kum ki dui kong iba kren hangtei hapoh uwei lyngkot. Ïa u Anand ïa u Ashok ruh hangne u pakalung pakamem. Wat ju tak te. Mynta ngi ïakhun bad ngi kane ka party UDP kaba seng nangne napoh ka ri Khasi jong ngi bad ka party NPP kaba seng na shatai sha ri lum Garo ruh hangne. Ngi dei ki defender long dang long. Ite iwei i rangbah ruh i la kynthei ïa nga. Nga shu peit ïa ngam ju lei lei namar haba ïeng ha rynsan ngi tip shai. Ka ish bad ka shish ka ïaid ryngkat ryngkat. Hynrei kam lei lei, don ki nongsohïong lei lei bad ki kylleng kylleng shatai kiba la ong hangne byrngem ban kidnap ne utei, nga ong kit phi da ka nap sakit u kulong bad phi kai pukir ong te. Hynrei nga haba ïeng ha rynsan ngam ju tieng. Namar balei ngi tip ïa ka nongrim haba ki briew ki mih shakhmat ka jingshah kynthoh kaba jur. Phi tip ne em, wat kato ka pisa kaba phi thep ma phi hangpla, u Mahatma Gandhi u khlem ïap tymmen, u ïap shah siat. U ïap shah pynïap ha ki briew. Hynrei ngan sa leh ïa kata, ym lei lei. Na bynta ki nongshun ruh, welcome. Thep lang noh sha ka UDP, ynda la dep ngin ïa long paralok. Namar phi ïadei para jaitbynriew Khasi. Ngi ong mynta to se, ai lad noh ïa ka party UDP ba kan ïalam. Ni kiba dang kylla dohnud maw haduh katta katta, kiba dang teh muffler la ryndang, kiba dang teh scarf la khlieh, kiba leit ban shad na ka party kot. Phi kynmaw ne em ïa kine ki snem kiba la leit ba ka jingshah pynshlang ka long shaba palat? Ki ong hangne, o, ba ngin ïa sign ïa kata ka MOU kaba dei ka Memorandum of Understanding. Hynrei haba kut ngi i jingshah set ïa ki Khasi. Mano ba kren ïa kata? Haduh kat mynta la lah ban pynshai. Em, khang ne em ïa ka network? Hangne ba ïoh bitar paidbah Khasi wan hiar shane. Hato kato kam dei kaba leh kam leh shiliang. Dang ïakhun ba u dkhar ruh hangne, ym long ban ïa pynshit. Hynrei da ïap u briew ruh ngin shu sngap. Ngi sa set kylleng kylleng ki briew bad ki paid Khasi jong ngi, mano ba ïakhih? Don kiwei ki party lei lei ba ki la beiñ ïa ki seng bhalang, nga ong kato ka dei ka kam kaba pynsngewsih. Namar baroh shi katta ngi im ha ka jylla la jong, ngi im ha ka ri Khasi la jong. Mano ba ïoh bat ïa ki bar jylla? Ka peit ka sorkar, ngim ïohi ba shu ong ba beh ka KSU kata ngut ki bar jylla, beh ka HYC kata ngut ki bar jylla. Hato ka sorkar ka peit ïa kata? Ynda la mynta phi ong ba kita ki seng bhalang, ngi tip bha, ngi ïaroh ïa ki seng bhalang, ba lada ym dei ba don ki seng bhalang, ka jaitbynriew jong ngi arsut sha liewlep jong ka jingjynjar. Bad hapoh Rangskhen, kaba jingkren kaba u Bah Samlin u kren, nga kwah ban pynshai, ko longkmie ki nongkrang shane, pyrkhat arsien shuwa ba phin leit thep vote. Phi tharai ba uta u MLA jong phi uba la jop ha kine ki snem ban shu ong, nga phi thiah 5 baje, nga wan poi ïing haduh 3 baje. Long kat haduh ban ïoh thiah, ym lah poi 4 baje, ym thiah shi kynta, 5 snem un bha briew kdur kdur tharai. Kane kam dei kam thok. Dang ngi ba trei shitom ba ïoh thiah 6, 7 kynta dang thok maw. Kumtei dur dur i kum doh thok ba hoi um ron ong thiah shi kynta phi ngeit. Nga ong wat pynbiej. Da lei lei ruh em. Namar nga la ïohi hangne ba nga trei baroh 5 snem ban pynbiang ïa ki skul, ban pynbiang ïa ka lynti ka syngkien. Ngi la dep tip mar synjop ha 2018. Phi la leit pyndem rupa ha u Prestone, ha u Conrad ban ong, Prestone, ai seh ka surok sha Sohiong, ngan sa leit noh NPP te. Tang ne me wat. Shu kumta, shu kumta, nga la ïoh kine ki surok ne. Nga la leh bha, nga la trei shitom, nga la duh thiah duh dem. Hynrei haba kut nga tip ba phi leit sha NPP, dei ba phi la ibeiñ ïa ka party HSPDP ba ka dei ka party ka ban don pisa. Dei ne? La beiñ hangne ba kata ka party UDP kan kut tang hapoh Khanapara. Ki beiñ ïa kata ruh. Hangne ka party jong ngi ba dei National Party ka leit jngai. Nga ong dang kham lah ka UDP kaba kut tang hapoh Khanapara ban ïa phi u NPP uba kut tang ha Khana Pina. Shu ïa bam, shu ïa dih. Shu pynlyngngoh kai ïa ka por bad ïa ka pisa kaba dei jong u paidbah. Nangne na Pohkrang ruh pyrkhat bha ma phi longkmie. Ha kine ki snem kiba la leit nga tharai dang don ki nongkrang kiba leit ban tih dewïong sha Nongjri sha Borsora. Don em? Hynrei haba kut mano ba khang ba ong wat ju tih dewïong shuh namar ba la khang tih liu khnai. Hynrei haba kut mynta sdang sa ka tih liu myrsiang uba don da kato ka jingtih kaba khur da ka nar kaba heh ba heh. La shah ban kit ïa u dewïong. Riewspah tang mano? Dei tang ka party NPP kaba leit ban tyrwa ïa u candidate, to ïaleh noh na ngi nai 5 klur, nai 10 klur. Phi ïohsngew kiwei ki party kin leh kumta? Bad u Samlin ruh bapli ïa kata ka 5 klur nga tharai in ngop. Balei nga ong kumta? Namar ba ïa u Banteidor ruh la leit tyrwa. Haduh kan mynta ki khlem pynshai ban ong ba ngi khlem tyrwa. Kato ngi pynshisha ba dei shisha kumba pynshai u MLA Mawkynrew ba u leit tyrwa kata ka 5 klur. Bad ïa u Bah Samlin ruh nga tharai kumta ka lynti. Tang ban da wan shane hangne leh khuid hangne ban ong nga la trei na bynta u paidbah, nga khlem shah thied. Phi ngeit? Da lei lei ruh ngin ym ngeit. Namar ba nga ïohsngew hapoh dukan sha ki briew jong ki nongkyrshan jong ka NPP ki ong ne, sa lai byrnoi dew bilak dang en pisa ban ther. Nga ong welcome, ther katno phin ther. Ka pisa kaba phi khlong bad tih dewïong nangne na Pohkali Khasi bad Jaiñtia jong ngi, phin wan ban thied ïa ngi. U paidbah krang shane phi tharai un bieit? Phi wan ai ka pisa. Shim beit, bam beit, kawang beit hai ma heh ha ka symbol jong ka bom. Balei nga ong kumta? Namar Prestone hapoh Rongskhen u pynshai kumta hangne, da wan ai pisa shim beit. Mano ba tyrwa pisa hato ym dei tang kata ka NPP ba la tyrwa ïa kita ki candidate 5 klur? Kine ki mat kiba nga hap ban kren ban hap kynther wat ïa ka kyrteng candidate ruh. Ka daw ka dei ka jingsat ha ka mynsiem. Nga long u rangbah shnong ha kawei ka shnong hapoh Rangskhen. Kaba nga sngewsih ba kum u nongïalam shnong, haba don kawei ka jingjia ïa briew kiba duk haduh katta katta, nga la phone. Ynda la haba nga phone ïa u, u ong, dei dei nongkyrshan ïa. Oh, ba dei dei nongkyrshan ïa. Te long pyndep lano la shai. To, to, to. Te ngam sngewhun. Nga phone sha kita ki heh spah kiba don hapoh Rangskhen kiba control mynta. Ki ong to, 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 sa wan mih. Nga phone sha ki president ka area unit. Kita ki ong to, sa wan mih. Nangta ngi phone sha kita kiba sa ïa wan barabor ban ïa wan sngewlem na bynta kata ka jingjia. To, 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 khlem wan mih. Hynrei ngan ong ïa phi, kata ka jingwan khlem wan mih kaba pynsngewsih ïa nga, kaba la sngewsynei phi kita ki longïing kiba la ap khmih lynti ïa uta u nongmihkhmat. Wa wat tang shi naya ruh em. Tang ka jingwan shongkai ban pyntngen lem ruh em. Khlem phah nano nano ruh. Jia kynsan pat mynta da kine ki ar sngi lai sngi mynta, tang sngewjia ka khawai. Ki wan ban wan hangtei hapoh Khimura ha shnong ba peit ma nga. Oh, shano to ka ïung? Oh, hai ne, tai ne ni jingïalang, shet ong shet shna ni sngewbut duh la jingïalang. Kata ka jingleh, haba ïap ki baduk, ki sngewthuh ruh ban ai ktung kaba mlong. Da, donkam ba thawai thun ki mynriewspah te. Ba shano kumto ka ïu, ba dei hynrei ne, ani sngewbut. Kum kata. Lada phi la wan ban pynshai hapoh ka constituency Sohiong phi ong. Ngan ïalam ïa u paidbah, nga uba dang biang. Kaba sngewlyngngoh ka long, ha Umtyrñiut ïa nga ïoh ne. Kito ki khynnah kiba rit ba rit, kiba la shah thied. I leit ban kren ba la ïoh pisa na ma heh don. Tang hadien ar taïew ka long meeting hapoh Wilyngkut, ito iwei ïoh ne. Uto u samla rangbah. Ar taïew long a kloi samla rangbah. Kat nang khih, nang ngam. Mynta phi la don hapdeng ka jyrsi ba. To party NPP Sohiong. U paidbah u isih ïa ka party NPP. U tieng ïa ka party NPP. Kumba tieng ïa u corona. Ki nongrang state ki ong kawang pisa katno kaba phi don. Haba kut te ngin peit beit hangno ba don ka symbol jong ka bom. Ngin kawang beit pit. Ynda la jop ngin sa mih ngin ong haja dak ong. Namar balei nga ong ba la ngam hapoh ka jyrsi. Ha Umtyrñiut ïa nga i ong hangne ïa lade. Ong nga dei u biang seh bilak. Kat dang kynther, kat dang kawang dang hap soh. Hapoh Wilyngkut pat hangne, shaiñ ïa nga nga dei biang shaiñ doh. Tang ar meeting la don ar kyrteng dieng. Kat haduh ban da mih ka 27 tarik un ong nga dei u dieng ngan, nga dei u dieng lieng, nga dei u dieng kseh, nga dei u dieng sohphoh. Jer lut ïa ki dieng kiba don hapoh constituency Sohiong. Ngi la sngewthuh shai. Shuwa ban rem kumba ong eh, u briew u shait khreh bieit shuwa. Kata ka jingpynbieit ba nang ap hi 5 baje nga wan haduh 3 baje ruh. Kata ruh ktien bieit hi. Shi kynta ñiuh theh ha ka 5 snem te phi. Kaba la sngew sangsot. Phi sngew dei ngeit long kumtei da wan shane. Phong patlun ba phit shriak shriak kut ba phit. Ba phit ha ka met shriak shriak phi pat i ïap bieit biang an ni tu u ba hanu i phu. Phi ne ma ka sngi koi nomination. Leit nyngkong ma heh ha ka 3 tarik wan ba ar ba samlin 4 tarik. Ha ka scrutiny ruh kumjuh. Ma heh la wan na khmat samlin wan ha last. Ngi sngewthuh phi la wan bud nadien nadien. Ka rally ruh pynlong nyngkong ma heh parang sken. Sa pynlong ba ar ma phi. Ngi la thikna. Lai sien lai wat phi la kawang. Phim sngewthuh. Ha ka sngi final election ki paidbah ki ong ani ma heh. Tymmen ka dang tei phu re phi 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 phi. Ngi ong ta. Party samlin da leit kai nomination kum lashai. Ki leit ka siaw skor ni phu sha ma heh ba leit wan. Nomination, qualify nomination. Phi ba dang sa phong sut ni man kam phu. Shi phong shi bor sut ni. Ano hana ni u phu. Tang mar sut ni ki press. Haba phi phi ong phu seh bilat u hap. So long. Mynnin u ma heh u ong ta. Balei phi kren kumto. Ka daw balei. Ka jingthmu jong samlin hapoh Jabieng kat shaba leit. Ym shym lyngngoh tang ïa u ma heh, lyngngoh ïa une u bong khynnah rit, eh. Da leit shano shano, naduh jingshah la khie ïa u kawang u khynnah rit. Hapoh Rangskhen lut kren bun shuh. Ba phi tieng thot thot. Nga dang ngam ju salia. Namar haba nga ïaksaid hangne hapoh constituency Sohiong, nga kwah ba baroh kawei ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia mynta ngin ailad ïa ka party Ri-lum. Lada dei ba ka i ba ka party UDP jong i kum na Mairang, Mawthadraishan, sha na Mawngap, ba nangne na Sohiong, ka i khlaiñ, ngin theh beit ban pynjop ïa ka party Ri-lum. Da phi i ba ka party PDF ruh ka i don jingkyrmen, ngin theh beit ban pynjop ïa ka party PDF ruh. Nang i ba ka party HSPDP ka i dei ban jop, theh beit ban pynjop ïa ka HSPDP. Da phi i ïa ka party VPP kaba dei jong Bah Ardent ka i jop, theh beit ban pynjop. Namar tang kawei ka party ngi la sngewthuh ka jingïaksaid ban ïoh ban ïalam ïa sorkar ka nang eh than. Nga kwah ban kyrpad ïa baroh, kan dei hi kumta, khnang ba ngin ïoh ban ïalam ma ngi ïa u Khasi, ïa u Khasi. Da wan nangtei na pdeng Garo, 24 seat, ngin buh kylla sha jrong kynnoh ïa kitei. Bad kaba sngewsih eh, kaba pynjynjar ïa nga bad ïa phi. Ki longkmie ki dei ban pyrkhat bha. U Prestone u la dep ong, lada ngi wan ma ngi ha ka bor, wat ïa ka ktien ruh ngin khrong noh da ka GST ne ka tap. Ïa sngew ne em? Phi tharai ka shu ong, ei tu, chimtia la chimtai pala long bun, phi hap leit siew tyngka. Phi ong lashai ka sngew sa ïalam sor ïa phi, long hap siew 5 tyngka. Kata ka rukom, ka rukom ong ba ngan khrong noh da ka tap, kaba pynsahsat ka dei ïa ngi u jaitbynriew Khasi. Hapoh Mawlai la dep kren hane ba ngi pynbieit man ka 5 snem, ki ngop ruh man ka 5 snem. Hato phin sngew jem daw? U paidbah Khasi mynta u la ïohsngew lut kaei kaba phi kren. Prestone ruh la thikna ban rem. Namar kumba ong ka ktien, shuwa ba phin rem, phi hap bieit shuwa. Kata kan wan urlong wat shuwa Bah Prestone ruh. Te tang ine i kyntien, ngam don shibun ban pynshai namar dang bun ki kyntien kiba ngin sa ïakren sha kiwei pat ki meeting. Khnang ba ngin ïoh ban pynshai kylleng. Hangne nga wan, nga